Kitkupar nakaslem jong unongsan Hima. Ka All Meghalaya Dancers Association kalapha ekakerwo ban Pynpaw ke Jingkmen ba Samla Kitkupar nong sit ulam ikhmat deka India ba deka jela Meghalaya haka World Championship of Performing Arts Hajar Arpun Rio ha Las Vegas. Hagani kalumpung balawan sakhilang kinongwai nakaleng keperthai Henry Samla Kitkupar ulayo ban poi shaga grand finale bat ulapoi sendon haka top 5 napdeng ki Henry Pautali kiri keperthai ulayo lai Tylli Takma ksiar bat Tylli Takma nong watla umpoi shaga nam bah khlido Henry ka jingpoi jungu shaga top 5 kalong ka buram bakodor de ka jela Meghalaya bat de ka ri India baro ka wei kham tam e ya ka bri u hanyo trap Nadu dangrit ko All Meghalaya Dancers Association kali ibu de Samla uba angnut ban pun urlong ya kasap menta ula poi shisha shaki maumer bah khlido ka perthei lo ong ka kerwo ka association ka ai burom ka bakordor shaki kmekikpa ki bala ai mensiam ya ukhon nadu dangrit hadu menta kani galong ka nuksa baladang ya ai mensiam ki khon ki badan sap kin la ban kiu shajangai ka association ka airu ka Jingkmen shaga Don Bosco Network TV channel ka bashim kya ya Samla Kitkupar nong sit lingba ka rinsan ki surkin ot kumju shaga sarkar Meghalaya hapo ka jinglam ukonrat ki sangma bat ki wei ki minti sarkar kumju eki pat ba ka than kinchi ba kila dubai ba dia rap yu shwaban mi national Ini jadi ke kubur ke bangsa tenat nagaliang ke All Meghalaya Dancers Association haka wei ke kubur ke ba Jingkmen haka ba Samla Kitkupar nong si wade wei Samla obla trisitom ladu kipur ki bamenswa bat ngi nagaliang kum ke association ne ji na do por bagian kena yang ni Samla ting dap da Jingkmen halo ke jingwana burom ke jongu ya kani ka top 5 haka jinga kun bro ko we ka parthai no te ka jinga kun kam dei ka basuk mani tunju bor bar kita ki i riu krau ki ba don ni sap ka phong jo ka parthai bar ko we tingi dap da Jingkmen khat ka parthai bar ko we Samla kit upoi sha ka top 5 bat haka juga poru uyo ru ya ka gold medalist light league gold medalist but Tylli joki bronze te nakalian jungi la dap kemensium bat ni Jingkmen namata ka jingka burom jong ka jela Meghalaya jungi hi bat ka brief nyu trap hi jungi ba hawai tingba ka jingmi i jungi ka pen ithu ru ya ka state Meghalaya jungi ka baret mo ba napo India hi ba hawai umdan ngai tang Samla kit represent na pa ka India bat ka burom nu kanong ya ka India ba ya ka state Meghalaya jungi hi ba hawai te ngasutenat akwai kurkom kalong ba nyadu dang red ni Samla red akpor usa dang red deu khuna badan sisa kasap kapong ha kapor ka ba pangina jupelong mun swai ka ni ka Meghalaya Got Talent season 1 deu khuna badan ka mesim deu khuna ba slur banyang po stage but kani baro kadai ka lenti nani ka jing ai museum naki kimi kipa kiba yi yu phun ba udan kasap ki pensilur makin ai museum susu but kat hadu menta ni Samla kit upoi syaki mau mer ka jing job jong ka parthai hi bro away te ka jing mi ka jong i kalong ka burom yang hi mo kum kinong yalam but ni bejupet lu ya kidodan sab ni dap ta ka Jingkmen ka bakrau masibun taki nangwai kanong sya klami henday mentang ngai ba nakaliang kit umi ba represent ya ka wall ba nglapet ru ya ka video ka ba ki don ki artist lani ki nangwai ki ba tibet sudah te ngam simla modur su ang try ang kampoy mo ngas modur na malbele dia nglas ear ka bansim henday ka ba ngadap da Jingkmen kalong ba hadian bang lai ya kata ka video by one ha kata ka top 5 te nakaliang ka All Meghalaya Dancers Association kat ki members baro ngilaya kemen ngilaya sultanat bada ka juga poro ngi ai kublai jai padar makri iba penlong ru ya ni ki event program ya ka balatip kisur te ka ding ba kani ka
ki sur event ke bala pelong di Padar Makri bat ki Padar Badan Hapo dan Besko dimbakan ka event ki sur kenut te nang ni ke i sisai padai la yo sisai kalenti ban jiet ukit ban rung ban plelenti hapo kani ka World Championship Perform of Arts ka basalong ka bala long men hakani hapo Los Angeles USA ke nakaliw jungir ni ay kublay ay padar ba ila siyam ni kani ka senjam ban plelenti nang matajong samla kit nong si pat ngikit bok biang bu yapi ikit ba inang trisitong susu nang ni sakmat nga ay kublay ru naman taga ki paiba jong kathan kinshi saban mi ukit baro kila ay museum kila bo jingdwai bat Wcopa kia no donation lang naman tajong i bat de jingdwai lang jong pi bat ya baro hi ba ukit upoy siya kanika gensan kabahe pani kermen ru ba lingba kanika nuksa kaba kum kikimi kikpa haba philap ye ki khon ma kidan sap sobha pensilor ye ki la kalong hakano no kasap ai mi sim ye ki bat nang pensilor ye ki dang red aban he bat kan long kawai kalenti bat kawai ka lat ai kam ai jam namar kum hakani ki generation ka pamenta ka banyo kam ru ka stom henry lingba kani ka sap ka phong ka ba ublay ula ai ngi day ban panon kam hok bat kan salong ka way ka lat ai kam ai jam ka employment na ka benta hakano no ka sap ka bangidon te haju ka por nga kublay ru ya ka sarkar MDA 2 hapo ka jing yalam jong isa konrad sangma ki sangma nang tabat ki menteri ki bala ya kasyan lem na ka benta jong ukit kupar nong si kajing dalang jong ka sarkar kat kamsting bat kajing yarap ka jong ki te tangkiri kintien ngai kublay ya baro ka brih new trap ki bala ya ajing kasyan nakapor sa kapor bat pla ai museum na mata jong kit bat pla bujing dwai lang baro te tangkiri kintien nakaliang ka amda ngai kublay ya ukit ya i Wcopa kumjuru nam tai pada jong ka dan Boscos network kublay sibon Baro ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jingikai bapura katkom ka jok ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing BTech computer science BSW MSW bat QA ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong bat ki galalong ka jungshisha MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalawai bacok.